khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Phra ngut ki bar jylla ba la kynnoh ba ki dei kiba don kti ban tangon ïa ki dkhot seng bhalang ha ka shnong Golgaon kaba hap hapoh ka Rajabala Police Station ki la shah kem ha ki pulit. Ha ka jingïapyni bor ha ka shnong Golgaon, uwei u dkhot seng bhalang uba la tip kyrteng kum u Dilseng M Sangma na ka shnong Amokgre, Phulbari, West Garo Hills District, u la khlad noh namar ba la jur shaba palat ka jingmynsaw bad ki pulit ki la register case ïa kane ka jingjia ha Rajabala Police Station. U kyrwoh ba la phah da u Superintendent of Police ka West Garo Hills, u Abraham T Sangma, ha ka 19 tarik u Kyllalyngkot 2026, u la pyntip ba ki phra ngut ki bar jylla kiba la shah kem ki dei kiba la tip kyrteng kum u Anarul Islam, 30 snem, u Rafikul Islam, 47 snem, u Atuar Hussain, 40 snem, u Ariful Islam, 30 snem, u Ashadur SK, 21 snem, u Mazidur Hussain, 22 snem, u Mofidur Hussain, 33 snem, bad u Mozahidur Rehman, 22 snem. Kum ban shu pyntip hangne, ka tnat pulit ka la thaw ïa ka Special Investigation Team ba la khlieh duh da u Sub Divisional Police Officer ka Dadanggre, u R A Sangma, bad u SP u la kyntu ïa kino kino kiba don jingtip shaphang ka jingjia, ïa ki briew kiba suba ne ïa kino kino ki briew kiba don kti ha ka jingjia, ki lah ban pyntip sha u SDPO ha u mobile number 7005680094. U SP u la pyntip ruh ba ki pulit ki la pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah ban ïoh kem shuh shuh ïa kiwei pat kiba don kti ha ka jingjia. Shuh shuh u SP u la kyrpad ruh ïa ki paidbah ba kin long kiba jai jai bad ban pynneh ïa ka shongsuk shongsaiñ ha ka district bad ban ym pynmih ïa ki khubor hamsaia bad ïa kino kino ki jingjia khlem da pynshisha. Bad u la kyrpad ruh ïa ki paidbah ban ai ka jingïatreilang bad ban ïasam ïa ki jingtip kiba ïadei bad ka jingjia bad ïa ka jingleh kam bymman lane ïa kino kino ki kam ba don jingsuba kiba ïadei bad kane ka jingjia bad ban pyntip sha ki police station, outpost, beat house lane sha ka Police Control Room Tura lyngba kine ki mobile number 883742053, 700553010 lane 9089199064.